kine ki social media mynta. Ngi ïohi lut kaei ba u la leh. U ong ha ka por u dang canvass election ha u snem 2018, ha shuwa ba un long u MLA ba ngi jied pynburom ïa u. Ngan ïeng na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ngan pynlong ïa kine ki khun jong nga hapoh ka constituency jong nga ki ban bit ki ban biang, kiba ong mynne ki ïaid da ka ri barim. Hynrei kat ki kam kiba ma u u leh ka i. U ong ngan ïada ïa ka ri bad ka shyiap jong ka jaitbynriew Khasi ki jong ngi. Hynrei ngi mynta ha ki border ki jong ngi, ki Khasi ki jong ngi kiba pli, kiba la ïam pait da lut pait da tor. Ngam kwah ban pynsngap biang sha kata ka video ruh, ha kata ka jingkren jong kita kiba sah ha border. Katno ki ïam ki pait da lut. Ba une u pynleh samlin ba kane ka sorkar NPP ka la phah riam sari jubor. Ki dei ki Khasi kiba sah hapoh Mukroh. Ki Khasi kiba sah Mukroh kiba don ïa ka jingkyrshan, kiba riam kum ma nga ma phi kumne. Hynrei kane ka party kaba la ïalam ïa kane ka sorkar mynta ryngkat u Bah Diang Samlin, u bym shym la kren ei ei ha assembly na ka bynta ka eh ka shon, na ka bynta ka jingdonkam jong u paidbah. Hapoh Mukroh u Prestone Tynsong u ong kumno, kane ka 22 tylli ki shnong kiba hapoh Block 2, kane ka la dei sha Assam. Hynrei kiba shong hangta dei kiba sem jingkyrshan, ym dei kiba riam sari. Mynta u la phah riam sari jubor. Kynmaw paralok, ïoh phi dang bieit ïa kum une u nongmihkhmat uban ïalam bakla ïa ngi, uban ïalam ïa ngi sha thliew. Ha kata ka por sa sngewthuh, kata ka por ka um ha ryndang. Wat nym kmen ïa i pisa i skim uba wan ban sam ban ai 10,000 ha ka por election. Katba ha ka por kaba ngi donkam ngi leit ban ud ban dawa ïa u, u ong to to ngan sa leh, ngan leh noh, ngan leh noh. Te u leh noh, mynshuwa te u leh noh ïa u, mynta u la dei GNLA. U la leit sha Garo. Ngan leh noh beit katba ngi ong. Khyndiat u sngap ban ïathuh ïa phi, ka dang kawei ka longïing, ka longïing jong ngi. Kata ka longïing kaba nga nga da pang lut pang mynsiem ha ka por ba u dang ïeng ïa ka MLA, u dang ïeng ban contest ban ïakhun ïa kane ka MLA. Nga leit ban ïalam kata ka ïing, kane ka ïing ba tip briew tip Blei nga ban ong noh ha kane ka por. Ka ïing kaba ngi tip ba ngi kum ka don nonglom, kane ka ïing kaba duk haduh katta, hynrei kane ka ïing kaba leh ïa ka mon ka jong U Blei. Haba nga la ïalam hangta phi tip u leh kumno. Mar shu ïarung hangta ha ïing, nga la ïalam thlum ko u Songu, ma kane ka ïing ba duk ka lyngkot, thlum Songu, at kane ka shyllangmat mat. Katu ka dei kaba u shah tim ha kato ka ïing. U shah tim, u leit rung ha ka ïing ba duk. U shah tim, u shah tim da uta u dieng na khlieh u la at. Bad khyndiat u sngewthuh ïa phi, bad shuwa ban mih na kata ka ïing u ong ïa nga, oi, haba ngi rung kata ka ïing i ong te u tymmen iba nga nga shaniah ba nga da ïeit haduh mynta ruh. I ong ko Bah Deng, da ei ngan ai ïa phi ba ngan jop ka burom, nga dei briew ba duk. Nga don tang uwei u pyrthaw ba heh, Bah Deng ngan ai ïa phi, phi treh ne? U ong nga treh, nga treh. Wah, nga pynshim nga tu pyrthaw, nga leit nah sha kali, nga ai nga bun sha kali. Ba ynda la treh ban mih tu u ong, ai duh, ngan leh kumno, ngan ai noh ka 100 la biang. Mut ban sngewthuh te. Ngan ai noh ka 100 la biang, u ong kumno. Nga ong ma nga kumno, em Bah Deng, ine i ym donkam ïa u khaw. Ine u to ka jing, to ka 100 jong phi kan ym pynem ïa i. Hynrei ine i dei briew ba duk. Ynda phi la jop, sa leh da ka kam ïa i. Bad ynda nga la jop nga ai nguh ïa U Blei ba u la pynjop ha kata ka por. Ynda pynjop nga leit ban ïakren mynta kata ka kam, kajuh ka kam, lai sien la wad, ngan leh noh, ngan leh noh, ngan leh noh. Haduh mynta ruh i, ka dang sah kumjuh nga la mih noh. Nga thait ban ïakren bad phi ong. Nga thait ban ïakren ban ïadat bad phi, ngan mih noh. Bad i haduh mynta ruh ka dang sah mynta kumjuh hi, kata ka ïing. Wat shah pynbeit paidbah. Ïoh phi ong, ki don ki jingkular hapoh ka dong jong ngi, ngan pynleh ïa kane ka kynroh, ngan pynleh ïa kane katai, ynda nga la jop. Hato mynta dep phi pat jop se? Ïa kaei ba ngi la ïakut mynta dep phi pynkheiñ lut ïa kata ki jingpynkheiñ ki jong ngi. Hynrei mynta khamtam haba da wan kynthei mynta Bah Diang Samlin u la shalak haduh katta. Da wan ki kynthei, kynthei kynthei ba sngewdur ruh. Ba sngewdur ruh kata, da wan, wa i mem ni la wan. Wa i mem ni la wan. Ym dei tang wa i mem, haba phi ïohi Bah Diang Samlin, nga shait peit bha. Haba ïohi Bah Diang Samlin, i shait khap kita i khmat. Tek, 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 haba ïohi wan ki briew. Hato ka dei ka buit taktik, bun pynbeit ïa ngi, ban ïoh ban ïalam ïa ngi sha khraw. Khyndiat haba ïadei bad ha krang, namar ki rangbah ki ong ka dei ka kot ba. Haba ïadei bad ha krang, ngi ïohi ha krang leh pynbeit ïa ngi da kawei ka dorbar hor jong ki sordar synjuk, jong ki sordar shnong. I la wan tei ïa kata ka ïing, ïa kata ka ïing la tei da ka pisa jong kiwei. Kam dei da ka pisa skim. Balei nga ong da ka pisa jong kiwei, kam dei da ka skim. Kat ha ka mynta um pat lah ban plie ïa kata ka ïing. Uta u trai ba shna ïa kata ka ïing um ai satia ïa u Bah Samlin ban plie ïa kata ka ïing ba kan long ka ïing jong kine ki synjuk ki sordar shnong ha Krang. Ka um, u la ai ïa kata ka um, ba la khot ngi la ïaroh ïa u Bah Samlin. Kita ki Bah Samlin, hynrei ka jingpyrkhat ka jong nga, nga ju pyrkhat namar katei ka um. Hangtei ka um, ka la shibun ki jaboh ki jabain. Ym dei tang ki jaboh ki jabain ba ma, hooid ïa ki jaboh ki jabain ngi lah ban filter ïa ka, ngi lah ban pynkhuid ïa ka. Hynrei ba ma tam ka long hangto, ha kane ka wah dang shibun ki lyngkha rep ki lyngkha riang, ha man la ki baroh arliang. Hynrei nga ban ai ngin phah bam da kata, ngi lah ne ban filter ïa kata ka dawai khñiang. Kan sa trei ïa ka mynsiem jong nga, ïa kaba nga dih ïa ka um, kan sa bam ïa ka jem jong nga, kan sa trei suki pa suki ka jingpang ïa ngi. Hynrei mynta ngi kyrpad ïa me heh, ynda jem me heh, kan sa ai ïa ki nongkrang ïa kata ka um kaba long kaba paka. Te sa la long kata ngim shet ngim dih la ka dih long beit. To. Te sa khyndiat nga kwah ban khot ïa iwei ïa ïu namar ka jingleit phet jong nga. Mei. Mei. Sabut mei. Syamat i mei. Kine syamat i mei, kita ka long bustu kusi jong ngi. Ngi i mynta u Bah Samlin u la leit noh ïa kawei ka mina, u la ïeh noh ïa ka kong SSPP. Kumba u la kular ïa ka SSPP, ba ngan ïaineh bad pha, ngan im bad pha sirta, haduh ba nga ïap ngan im bad pha, ngan ïaineh sirta. U ong ngan ïaineh bad pha mynshuwa. Hynrei mynta u la leit noh sha kawei ka kong NPP, kaba dei ka kong jong u Conrad Sangma. Te ngi ruh na por ngin ïeng skhem, lada ki kmie ki, lada u kpa jong ngi u leit ban wad mina noh da kawei, ngim dei ban bud ïa u, hynrei ngin neh beit ha i mei jong ngi. Dei dang, ong uwei, ong uwei nongrwai, ong nongrwai. U ong kumno kumto tu jingrwai, u ong jingtah ka mina, jingtah ka mina, kam bang. Kumno la shu tu jingrwai. Jingtah ka mina, jingtah kam bang. Shet syrwa i mei bad u dai bang ngai. Dei. U Bah Samlin mynta i ong ïa ngi leit noh sha kane ka mina. Kane kaba kham riewspah, kaba la bla shibun ka pisa ïa phi. I pynbeit ïa ngi da kita ki jingbam kiba bang ba bang. Tap long la kum khyllung ngan. Hynrei ki rangbah u ong ïa ngi kham riewspah, ngin pynbeit ïa ngi ba kan kham bit kham biang, ngin lah ban wanrah shibun ki jingmyntoi ha ka ri jaitbynriew. U ong kumta. Hynrei nga dang ong em. To ka mina jong me. Phi leit to ka jingtah, ka ai ka mina jong me 1 lak 2 lak mynta ngan treh bud ïa me. Ngan shong u kpa la jong. Lada u kpa jong nga ba dei hok ym don, ym don pa heh pa duk pa rit ym jur. Long ka jur. Hei. To, ka sa ban ong tang kita ki kyntien. Nga ym kwah ban kren shibun. Ha jingshisha nga kwah ban kren biang, hynrei nga pyrkhat namar kiwei pat ki dang bun ban kren. Hynrei to U Blei jong ka jingsuk un kyrkhu ïa ngi lang ïa ngi baroh khoit. Ngin leit sha ïing, ngin kylla thiah, ngin kylla dem, ngin pyrkhat ïa ka mynsiem jong ngi ba ngim dei ban shah pynbieit hano re hano, hangne hangtai. Ha ka bom. Ha ka bom. Ha ka bom. Khublei shibun.